Kajing ud jing nam jing ipaj ba ki bayat lingba ka surok riang si nong jiri ka baha papo upud usam jong ka West Khasil district tang namar ka jing snew shapa palat po jong ka te ka surok kala panlong si shai ki jing sungokya ka bajur om tang ipaj ba ka te ka than hendrai wadi ka seng HANM Motion Road Circle ru halor ka ni ka surok ka singi pale jong ka tayo ka seng HANM Motion Road Circle harangkat ka jing don lang ru ki nong elam na artliki area unit bagun thobi usam la bestar solamar president ka HANM Mesai area unit usamla Paul Nongbri, Presiden ke HANM Syaklang Area Unit lembat kit khot jong kaseng kila penlong ke jinglet jurep haka bakila lap shisha bagi pajba ketika than kila yai mat ke jing tang na kadao jong jing sneu jong ketika surong u Presiden ke seng HANM Motion Road Circle usamla Shamrinyo haba kran hegi nong tho khobor ulong baka seng halor ke surong kala de bandawa na ka sorkar na du snem arjar kat pra Ndrai hadu menta kene ke jing sneu kadang long hi kumju shushu ulong ru bahaden ke jing budien jong kaseng na katanat PWD layat thu baya kene ke surok mentala deban mang bisa bat kasa stang ban pentrei kumta kaseng kadawa balo kumnu dai ban penstet no ke jing pentrei hagine gi por khnang baki pajba kin laj ke jing hakayat ke yeng ke jongki shushu ula ther ting ru ke sorkar jela lemba katanat badai pej halor ke jing bompat yo idak ban pentrei ke surok riang do athiabari Daka baul ongru baka surok riang do athiabari kadai ke surok ke bala ai deki pau hajar kalori ke sorkar jelaling baki khajana berkum jui ke sorkar kami hendrai balai hadu menta empat la ban le yai kumta utei nongi lamul ong bakat ban national ane pentre ke surok ba national highway kaseng kadawa bade ban pha marmat no shwai ke surok riang do athiabari khrang baki pajba kinomia kandu e ke jing te nakaliang jaga HNM Motion Road Circle haga bade bat kane ke surok kaba ngariang si Janong jiri nila dawai ke sorkar snem ba dep arjar kat pra kat kum ke komplain ID number 74 chau chief minister ba ya kan ke jing dawa nila dep dawa ba hadu mentang UI ke jing snew dengan ke surok kadang long kum ju ki paj ba dengan ke than ba dengan ke dong ki ba hap apa dengan ke area UI ba ni lap ba dia kendu shibun ke jing la khamtam kapang ke sitom lada kiwan sya ki caka sumar haba don ki ba pun khun ki ba su khun ma ki don ki ba mat ki tinge ki bon ki hap ban sukit suba da ubreu ane da kakrong ya ki tigi ba pang ke sitom bara ka juga por ki than jungi seni than nongjri kini ki we ki ba paramarjan komot ki em haka rep kariang latip ba ki imru hakari jingri ba kayau ru kalong bajengai naka snong nyoki kaba la banlong approximate la kumno kumbakat khandai kilometer sariang do siau riang do te haga bede bat kani ki pajba jong ka than ki ai ut ki ai nam ki baro ki jing jongki ba lara ki di ya kanu jing di jongki ke maret jongki ke jing trei ke bagi penmi ke umsep ki ha pen di ya kadar ke batak tang nam ta ke surok ke jing sni ke surok ku mengitip ba ke surok kadai ke budlum jong ke roi kapa ke budlum jong ki baro ban peniaso ya ki snong ki thau ban pensuk yo pajba jong ke dong thai kini ki pajba jong ke dong thai da ki post nam kila im hang ni ke sorkar kam pat la ban le hadu menta te hendrai ha ka jing kren jungi badu jong ka piludi ba in charge ya kanika riangdo subdivision jungi ba ula ong ba ka order la dep yo satang ban pentre ya ka te ha ka jing kren jungi ngi skautu ba an sam pentre no kani shen te nakaliang jungi kum ka seng ni dawa ba la kumnu en pentre no akini ki por khnang ba ki pajba kin khamduna no ka jing kendu ki jing haga bedai bat ka yat ka yang jongki nakaliang ka jongi kum ka seng kum bangi la dawa ba dewan pentre no kani bat ngini ai budin ya ka kumno ba ki tre seng ba na ka jing ut jongki pajba jongani ka thang jongani ka surok lai kum ba ka surok om desu ka surok jongki breu kala dei kum ka surok jongki masih ma te kane gade ke surok kaba nariang do sya athiabari kaba palat ya ka laipo kilometer jingjinga nyoka te kane gade ke surok kaba
kadai ru budlum om tang jong mau surut dari kadai ke surok badai budlum jong ke jela hibra gowe kadai kabala ai daki 4,000 crore ke sarkar India daki 4,000 crore ke sarkar Meghalaya te balai ken kani ke sarkar jongi kamle ya kani hadumta te na kaliang ga jongi kat man poi kata ka highway ni dawa ke sarkar bala kumno chua man poi kata kat kum ga jing ong jongki ba hab an le chua kata DPR te ho ni priang ya kata te rei kat man poi kata de ban maramot chua ya kani dak ba tap deki mau dak ba pendap iki ka batliu khnang bi pajba jong kani ka than jongi ka badai ban ya kani surok nareng do sha the bari kinom ya kendu ya ki jing e